Kim dei shuh ban pynlong ïa kine ki tamasa ban rakhe lane ban pyndonburom ïa une u blei, blei ding ka jong ki. Kane ka dei ka thaiñ kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa kane ka them Ri Bhoi jong ngi haduh mynta ruh pat jia kaei kaei kumba jia sha kawei ka jylla. Hynrei phuh se mynta la thmu pynban wanrah da kane ha kane ka sngi Sunday. Nga kum samla nga dap da ka jingsngewkhia bad nga pynrem jur ruh ïa ka sorkar halor ka jingbym sngap jong ka ïa ka jingkyrpad jong ngi haba ngi la leit buh ïa ka shithi naduh ba sdang ha shuwa ban pat poi kane ka tarik ruh ngi la leit arsien. Da ka jingtuklar noh ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong bad ki bor District Administration na Ri Bhoi, ka jingthmu ban pynlong jingïakhih da ka Joint Action Committee lane ka JAC ka la pulom noh mynta ka sngi. Lah ban kdew hangne ba ïa u chairman ka JAC, u Bah V G Lapang, na ka liang ki pulit ka Byrnihat Outpost ki la kem noh ïa u ha shuwa ba kan sdang kane ka jingïakhih. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ruh ba une u nongïalam u la ïoh bail noh hadien ba la pynsangeh ïa kane ka jingïakhih. Ka Joint Action Committee kaba kynthup ïa ka RBYO, ka HYC, ka Stieh bad ka MPSO ka la pynbeit ban pynlong ïa ka jingïakhih ha ka 10 tarik u Naiwieng 2023 kum shi bynta ban pyrshah ïa ka jingpynkut ïa ka tamasa Cherry Blossom ha ka 19 tarik u Naiwieng kaba dei ka sngi U Blei. Ka liang jong ngi ka HYC, Ri Bhoi District, hadien ba na ka liang ka JAC ka la ïoh pynbeit halor ka public meeting mynta ka sngi. Ha kawei de bad ka jingpyrshah ïa ka jingpynlong ïa ka tamasa Cherry Blossom kaban kut ha ka sngi U Blei. Kaba ki paidbah nongshong shnong, kumjuh na ka liang jong ngi ki don ïa kata ka jingsngew ba ngim sngew ïahap ïa ka jingpynkut ïa ka Cherry Blossom ha ka sngi U Blei. Hooid ngim pyrshah ïa ka jingpynlong ïa ka Cherry Blossom ha kiwei pat ki sngi, hooid ïa lait noh ka sngi U Blei. Namar lehse kan kyntiew ïa ka revenue jong ka sorkar. Namar kumba long hi mynta ka sorkar ka don hapdeng ka jingeh. Namar ki nonghikai kim ïoh tulop, ki ASHA ki shah seng tulop, te lehse ka revenue kaba mih na ka Cherry Blossom Festival kan ïarap shibun. Ngi ruh ngim don ïa kum kata, ïa kum kita ki pyrshah, hynrei ngi sngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ka Cherry Blossom kaba pynkut pat ha ka sngi U Blei. Kaba ngi kum ki khun Khristan kiba ngi la tip hi hapoh ka jylla Meghalaya kumba New Khlai Crescent. Ngi dei ki nongshong Khristan kiba ngi ïoh kyntang haduh katta katta ha ka sngi U Blei. Te hynrei mynta ka sngi ngi la ïoh jingtip ba na ka liang ka shnong kim shym la ai jingmit jingpynlong ïa ka public meeting ha kane ka jaka. Wat la na ka liang ka JAC ki la pyntip sha ka district administration ryngkat bad ki nongshong shnong lane ki nongïalam shnong ha kane ka jaka. Te hynrei namar ba ngim lah ban ïoh ïa ka permission na ka liang ka shnong, ne na ka liang ka JAC ryngkat bad ka HYC ruh kumjuh, ngi la pynsangeh ïa kane ka public meeting. Hynrei ngi pynpaw pat ba da lei lei ruh ngi dap da ka jingsngewkhia mynsiem ha kaba ïadei bad ka jingpynkut ïa ka Cherry Blossom ha ka sngi U Blei, kaba dei ka sngi kaba kyntang, kaba dei ka sngi kaba ki riewngeit Khristan ki burom ïa kane ka sngi. Bad nga sngew ban ai khublei ruh shibun ïa ki paidbah kiba ai jingkyrshan, khamtam ki paidbah nongkyrshan kiba la kyrshan lyngba ki comments. Ngi ïohi hapoh ki social media bapher bapher, lada dei ha Facebook, ha YouTube, ne ha kino kino ki bynta, ki ai ki jingkyrshan ki jong ki na ïing, ki ai ki jingkyrshan ki jong ki na tpei lane na jingthiah, hynrei ki khlem mih sha madan. Kane ka dei ka jinglong kaba ngi ju long na ka por sha ka por. Te kumta ngam don ei ei ban ong, hynrei ngi pynpaw, ngi na ka liang jong ngi ka kynhun kum ka HYC na Ri Bhoi te da lei lei ngim sngewtynnat ïa ka jingpynkut ïa ka Cherry Blossom ha ka sngi U Blei lane ha ka sngi Sunday. Ba lada dang lah ngi kyntu ïa ka sorkar ba sngewbha ban pynkynriah tarik noh, khnang ba uba bun balang ruh un suk mynsiem lane un sngewtynnat ïa kaei kaba ka sorkar ka la shim ïa ka rai. 19 tarik kaba dei ruh ka sngi U Blei, ngi kum ki samla shnong ngi khlem da pyrshah halor ka jingwan jong kane ka Cherry Blossom. Hynrei ngi pyrshah tang ba kin pynkut ha ka sngi Trai kaba long 19 tarik. Te kaei kaba sngewkhia shuh shuh ka long ba don uwei na pdeng ki member executive jong ka shnong ba la kren ba bun balang kim pyrshah halor ka jingwan jong ka festival Cherry Blossom hangne madan Kurkalang Bhoirymbong. Hynrei u ong ba ki don tang wei ar ngut eh ki samla nongshong shnong kiba pyrshah. Te nga sngewkhia halor kane ka jingkren jong uwei na ki member executive. Halor ka jingkren jong u ka long kaba khlem nongrim. Hato shuwa ban wan kane u la lum seh ïa ka dorbar executive shnong? Hato u la lum seh ïa ka dorbar paidbah ban pynshai halor shuwa ban wan ïa kane ka festival? Nga kum samla nga dap da ka jingsngewkhia bad nga pynrem jur ruh ïa ka sorkar halor ka jingbym sngap jong ka ïa ka jingkyrpad jong ngi haba ngi la leit buh ïa ka shithi naduh ba sdang ha shuwa ban pat poi kane ka tarik ruh ngi la leit arsien bad kumjuh ruh ngi la leit ban ïakynduh ruh ïa rangbah shnong. Hynrei kim shim khia ei ei. Te ngi kum khun samla ngim lah leh ei ei, ngim kwah hi ruh ban ïasniew ban ïaleh pyrshah bad ki bor jong ka aiñ. Haba ïadei bad ka jingkren jong i Deputy CM ha kine ki taïew kiba la dep noh da ka liang ka jong ki, ki ong ba ka dei tang kane ka sien kaba mynta kaba kin pynlong ha kaba ïadei bad kane ka sngi U Blei. Da ka liang ka jong ngi ngi ai khublei ïa i ba kane ka jingïakhih ka jong ngi ka la long kaba jop, wat lada ngim lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar ha kane ka taïew kaba mynta, ha kine ki sngi ba ha 19 tarik. Hooid, ngim shym lah pynkohnguh, hynrei kaei ka jingsneng pat ïa ka government ka long ba nangne shakhmat ba kam bit shuh ban pynlong ïa kino kino ki tamasa ban ïa mane ïa uta u blei ding, uta u blei, ïa uta u ding da poh Japanese. Kim dei shuh ban pynlong ïa kine ki tamasa ban rakhe lane ban pyndonburom ïa une u blei, blei ding ki jong ki. Bad ka dei kane ka jingsneng ïa ka government hi, ïa ka sorkar hi, ba kam bit shuh ban pynlong ïa kino kino tamasa ha ka sngi U Blei, khamtam ha kane ka area ka jong ngi. Kaei kaba ngi sngewkhia shi ka dei ha kane ka sngi pyndap ïa ngi da ka jinglyngngoh. Haba ngi la buh, la pynlait ruh social media ba ngin leh ïa ka public meeting da kaba jai jai ha kane ka sngi. Hynrei kynit kynsan ngi ïoh khubor pyrta mat mynne ba kim shah ïa ngi ba ngin leh ïa kane ka public meeting ha kane ka sngi. Hooid, ngi shah, ngi na ka liang ka shnong la pynbeit ka kamram, ngi la phah ïa ka kot, ïa ka shithi ban leit buh ha ka ïing jong i secretary. Bad ha kmie jong i ngi la ai ka jingtip ba i secretary im don, ngi la ong ïa i ba ngi ai jingtip lem ïa i secretary ba in shim khia ïa kane. I la ong hooid. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi mynne pat, haba ngi ïohsngew pynban kynsan kynsan ba ki ong ba khlem ïoh information. Balei kim ong lypa naduh ka sngi ba la dep? Ngi la ai ki ka jingtip kaba biang ha ka por ba biang. Lada ki ai ïa ngi naduh ka sngi la biang kein. Lada ki pdiang ne kim pdiang ïa kane ka jingthmu jong ngi na ka liang shnong. Ka jingleh ka jong ki ka pynpaw shai ïa ngi kein ba ngi dei tang ki ria, kim ñiewkor ïa ngi. Hynrei na kata ka daw ngi dap khia kaba shikatdei eh. Ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki media ba phi la shim khia ha kane ka sngi, hynrei kose ka long pynban da kane. Hynrei ngi ai khublei kyrpang eh khamtam ïa ka JAC kaba la ïa tur, kaba la ïaleh ka lah ka ïai haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki. Hooid, ki don ki jingruit jingruat, ki don ki kynit ki kynat kiba pyntkoh ha ka rukom treikam, hynrei kim shym la kyrdan dien. Kaei kaba nga kwah ban ong, kane ka dei ka ri, kane ka dei ka thaiñ kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa kane ka them Ri Bhoi jong ngi haduh mynta ruh pat jia kaei kaei kumba jia sha kawei ka jylla. Hynrei phuh se mynta la thmu pynban wanrah da kane ha kane ka sngi Sunday. Hynrei ngi sngew sih kthang ha kaba ïadei kane, nga la kha phone ïa kha ïa nga ha kane ka poh shnong Umdoitkhla kum u samla ba ngan im, ba ngan burom lem ïa kane ka sngi Sunday. Hynrei mynta pat kim shah shkor, kim sngew shuh kaei kaban jia, kaei kaba U Blei un leh phylla ngim tip. Hynrei na ka liang jong ngi kum barit baria ngi shu buh tang ka jingduwai ba U Blei un leh kaei kaei ba phylla lada ki ruh ki shim ïa ka bor ha lade. Na ka liang jong nga nga shu ban paw tang kita ki ktien kum nongshong shnong. Khublei shibun ïa ki baroh ïa ka